Hakawai ke jingja ka ba ki Pulit ki Suba ba ka de ke jingya Kput Hapdeng ki Kynhun Runar ki bajudon kiti ki kamto kabala poi hadu ka jing penyap ba ki Pulit kin tam ya laiteli ki met yap jongki naga than ragu alda ka bajungai kumba 10 kilometer steng naga surok NH arspa khanyo ba penya so ka dutnoi damra rongjeng batpak mara naka Kyrwoh ki Pulit ka bapha dau SP ka isgarul Suba Steve e renja ulai thu ba kini ki laingot ki Shah Thang ki kunthop ya arngot ki samna na Assam ki bashimwai ka kali baru unongnya jongata kali bat kila Shah penyap ta ka Shah Thang hadu pomi thu sho ya kamet yap jong kini ki laingot ki Pulit ki layo sei na kawai ka thlio balati hagati ka than bat ka Kyrwoh SP ka thu ba kini ki laingot ki brio kilami na golpara ka janmi jong khatsan trik uyayong arajarap saw baraka jing ekren brio bakhadu e jongki ka dailing ba ka phone batlaki jong ki bahiyeng asem kata ka pon ribu jim step ya ka bakila pentep bakidang ya bam jingbam step hakawei ka klaw ki than Garo Hills barhadien kata anda ki bahiyeng kelai phone biang kimyo sho namar kala switch off kabala pelongi ki bahiyeng jongki ban khuslai bat pan pentep mar shi ki Pulit bakin yarap watlem de helor ka ni ka jing pentep ka baki yo pedang kala pelongi ki Pulit ka Garo Hills pentoket ya ka baki lalap ya ka kali Maruti Swift ka baki chimwai na ka wei ka klaw siet ha ka than rogu alda ba ka ne ka kali kala ing khong khan na ka jing Shah Thang hadien ka jing penjor ya ka jing toket ha ka ne ka jaka baki shan khmat ya ka wei ka jaka ka bodon ka jing ti khandau ba ha ka jing ti ya ka khandau ki lalap ya ka met yap chong ki te ki Runar kan thop unong nya kali da ka Kynhun chong ka forensic team FSL bat ka crime scene unit CSU jong atrat Pulit haka jingdon kat executive magistrate kini ki laingot ki de ki bla itho kerteng ko muzahidul Islam Jamar Ali bat unong nia Nur Ahmed na kini ki laingot ki Pulit ki layo jingtep ki arngot ki tau Zahidul Islam bat Jamar Ali ki de ki Runar ki bla judon kies ya ka bau Zahidul Islam udai ubajudon kti ki kamtu kali hadut noi bat Krishnai bat udang don koi ka kies NBWA pershai u ha Krishnai police station kat bau Jamar Ali udai bodon kti ka kamtu masi ka bahap apo ka than Matia police station Assam ki Pulit ki Suba jor bakani ki jing Shah penyap kala bandai naga jing ya Kput Hapdeng ki nongtu kali bat nongtu masi ki Pulit ki la register case ya gane ka jingja hapo ka rongjeng PS case number pra saw arajar arpsaw hapo ka kendon laispa ar aspa iwe saw spa laipusan laipusaw IPC Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka Shah plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya